Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kasur kabri uhinyo trap ha ka alpapratri urisau al hajar puar kalabni shakmat ban ajin kersha ne ka jingdawa jong kisan tili kiseng bahalang ki belapen bena dangshen bandawa ka sarkar jilla makan pen urlong no mardor ya ki khnai tili ki mat jingdawa ha ka jingkran berkilat pathai khobor ka organizing secretary jong kasur kabri uhinyo trap ka community phawa ka laong makini ki jingdawa belapen bena da kisan tili kiseng bahalang kum ka safe hinyo trap mission ki deiru ki mat ki bakum ka kenhun kala pensngau sya ki tendong skor jong ka sarkar jela di na alian go jongi na ka sur ka bri hinyo tram kani ka sur ka bri hinyo tram ni paro na ki kala itu ba kila tim baka de go we ki sur sunro ka jong ki we na ki district ba ru ki kenhun ki bali ya dum matalang ba ka sur ka bri hinyo tram halor go we na ki mat kabe de ya ka jing sha shin no ya ka jing im jong we na ki ru rang ba jong jela ba jong ni iba shri staff thank you tie hadir ya ka ba kum ka sur jong ka bri ni tram ni le i ba hakini si la mi hakila ka ko bor ba ki don ki san sen ta ma ki ba ki permi ya ka we ka mission safe ni mission kapala nam khamat da ni ki san sen ni kum ka sur ka bri ni tram ni wan hang ni ban pun pa bang kershan ya ni commission kapala nam khamat da ni ki san sen kum ba ka sur ka bri ni tram kali ka sur ka bala sunrop lang da ki babon ki sur ki ba kan thup na ki we ki district ni i ki ma ki ba wan ra lang ba ka safe ni tram mission khandai ki ma ki ba ki wan ra Gilong sisa kita kimat kiba nilai ki na kapor sa kapor nilai ki ba kidemu kimat kiba long nakamanta jong kajat bundiu kajongi hi ba dia kamta kajala hi barok kowe kidemu kimat kiba nila ban ong kiba ngimla ya kaban im klemaki kum ka ILP ka de kala jingyada nanta pa de ka tin ka thale hadu mantang pala ban itu yangi nanta pati sa upur usam ujungi bangi don kambaha yak baten kumbakalong nanta baka state government kajungi ho ikalaya chakmat baka don hakalenti jong kajini tendai henrengi i baki mi ki kenram ti mi sangwo bon e yaka safe new mission kali i kini ki kawanra yakini ki khandai dili ki mat bak kadon ru kamat hantu kabayade bak ka kani ka kunhun sunrop kajungi kabayade bagi lead Shri Starfield thank you tingi convince kam balik ba jingi training rengkat lambat kani commission manginang la banging scam baru ya ka banginang la ban be ya kita ki kruin ki balong kum ki kiber ki bala ban pendukut lani penduk bor yang ilangi syania tang kani state government kajungi bat wat ada kita ki nong yalam ki jungi ki dai kum para mangi badai nupo kajela kajungi henry la ban tip la ban syempang nakai ka dawa onda ka bakela don ka platform kum kita ki klik nong sensha ki klik nong yalam ki klik nong snaan ki jongi kemna ban thau ini kata ka an bala am penhun ini kum ki lipat ba ti ka wei ka ba ban khia nga leng ba jong gani kam kindai tli ki mat ka ba kala bandong ka ba mat ka badang thamai ka badang ya ka ba state government ka shu thau wei ka an ya ka ba ni kum ki lipat ba ni persyae kata ka kasino kum ka long kme hi habang apa siya kani ka kasino bat nakakenhuan ka mga ngadon ka state ngisgo kaya ya kani nama nitep ka kasino kadi ka way na kina kalay timre kala jing kalay ki babuan ki bala don lupa po ka jela ka jungi henry kani kala jing kalay ka wanra lemba state government da jing thau ya kita ki an ki balong khala asi sisangi kwa ki an ki bantay ya kadi ka jai penriu penban ki thau ya kum kani ka an khala kani ka an kerta ya ka jela ka jungi hi barok ka we darangi phai klem saudong kamtam gi khon gi ti ka jungi ka la yo kam yo jam kamala dei hi ka we nan ta ki mat ki bawan ra ka safe mission safe neutral mission
Henry ka kasino la da ong bakadai ka kawai na kila ki ban samkam samjam na menta ka jai ban riu ka jungi kala ka babak lajo la da mi pha sha kita ki kam khalai la da ki mention ye kita ki kam khalai ki wei ki bari ki baria ki badon po ka jala ka jungi Henry kalau ka bangi isam sitam la da ka kasino kala ban long an ha po ka jala ka jungi kumnong la ban ong ba la da mangi kum ki me ki pa Gimbo yaw maunong rim nila ka jongi kun kikti ki jongi daw maunong rim yaw bala pa nila mi kis ka jing tanja henry kum kiki mi kiki pangi i yang kini kisni don ki bakar shandro ya kani ka jing halai let's say bakila an ong baka rung kum kalat ban yo khajna ban pen he ya kita kilat khajna na bentaka state government Henry ban lum khajna da ka penjot ni ikum ka kiap ka de ka wei lagi kam ki ba penjot hai ka long ying long sam ka ilang sa kan no tamle kata ka kaslo ka ban wan na duk na bar jela na wei kili ki wan ban penjot ki khon ki kti ki jongi ka ba wan ra pa teru ha ka wei ka liang nyala ban long ba ka long ying ka long sam ka jongi hadu manta tang ka kiap ka pelong ya ka long ying long sam kin pai kin pra wan ra ile ka kaslo ding la ban tip ya bang hidup jat singam ka jat ben riu na balala yo balala ni shop ini da ki be pat ki jai kendri di ka wei na ki saki be pat ki mat ki baka safe neutral mission ya ka baka lawan ra ni ka bang yu i ba ka jing bang sap bat kata kala mam yo kam yo jam jo ki kun samla ka ba bang sap menta ka long no kata ka kentin corruption ka long no kum ka kentin kasi ka bang ong kurup da shop ki la bang sap ya ki baka state government ka jongi hang ka baka lale kalong ba na we ka posh ko we ka por ki pemi kan ya kita ki development henry ka development pade imat ka development yo let's say ka develop tang sha pala ka jongi develop sha yin ka san ka jongi nga personal hang ya ki family ki members of family la ni ki long kmi haba ki yo i yo long pa jongi ubadon ka platform ko create nong san sha pidai ban ai u ka jing karshan om ya ka ba unrung sha ki jing palat jong ka jing im ka jong u bat kan palat ya ka family ka jong phi henry pidai ban sneng ban kan tiu ban karshan ni u da ka we ka lenti pat bakan roy dei tang ya phi shi henry pin roy baro shi jat ban riu hi dei e tang ta tu constituency ka jong phi ro da ba nge we po we create long san sha don u ba ong kum ta ba ha ka manifesto ka jong u bakan ne tang ta ka constituency henry u yen na ka ban ta jat riu hi baro ka we da di en badeng yu i ba bon sen ka roi ka par bon hasurok accident ki kali sorka ki kali jong mi utai bahayeng bahasan jong ki bahayeng bahasan jong umi minister la ne kom ta ter te balik kale dia kom to na bar balik kala jur than kata ka jing sngo ka joki bakat ni kat nga bakam don shu kata ka ban ya rap lem ya tini ki barit ki baria batru na ka banta ka jelahi barok we bat kathem motor kadai ka wei ki issue ya ka ba ni i baka jin snam kala ya baha ki di snam ki bala de bala ma kala ku de arja ka khandai ila do ik school puli ila do ya ka yo ka han bat kala ta ya ka jai bandiu go jongi barok we kum ka jela ka ba ya sa lang Henry natip yangi pada kadi kajet kastit Meghalaya kajungi kepada badan tanglai teli kita dijat bandriu kasih jantia bergaro Henry kumpa kalong menta ke kapasiti jungi nga dan hapok ke West Chelong constituency ngalak kelalong ke generasi namar ba labun tan kitkan labun tan ubar jela tiladangin la bante rekam kantan kumya katan motor sakat nutlisho kitam kibanang yai roy ki bakum kini ke constituency ke bamanga ngadan bat kiwe di constituency ki basa ki badan hang ni hapo ka selong sti ngala banong kilabon na ki la kalalong ki generasi nadangin la bante rekam ni ko besh pun ya ka safe and neutral mission bakalawan ra ya ni kamat baginang la ban jam syakmat ngeng skam balen pa jong ni commission habangi on clean mission ka ka kentin rekam bat kamat rekam habang ibu ya kekentin rekam inget skam ba kajin rekam kamdei ban syukur tangha kekentin rekam ban perkut bat ru ban yo ban